Hani ka pon man ta kwa ban ya kren meng bat phi na ka tien ka jong blai ngadap da ka jing kemen ngadap da jing sungo yo blai ka ni ka sngi namar ba ngayo ban ya kren bat phi ngasong ka ni ka pon ka kwa ban kren na ka ban ta ki brio ki badan ni ka men sim kthang ye ka men sim sngo si balai phi sngo si ka daw ka long baladan ba pen sngo si e phi let's say ni ulok jong phi open sngo si e phi baru open sngo si ado kata-kata bu yam bet miet labat sngi Mid labat sengi. Baka don roh ka donot jong PM menta me pen sumusi ya nga. Medi ngan sadi samanga. Me auria ngan sa auria samanga. Mele kat ni ngan le sakat ni. Pidon ni men siem kaput happy. Pilong frustrated, pilong kata ka donot jong pidon ka jinging piong lano ngan laj. Namari ka jo ka jo. Lia ka jo ka jo. Pila sneng, pila pen bom neu lok jong PM ule ega jo iska jo. Piong nai le auria ba usu tharais neu ya piong namar me tharais neu gan le sisa ya ta ka bas neu. Yela deu bu a yela deu tanglang yela deu ka jing ka ba lai luot hado kata-kata ka ba lai lan hado kata-kata han rei. Ju khen ya ju snap ya but pidan ni men sim pun ni men sim po jong yang ni men sim jong jing bitar. Pipun yang ni men sim jong jing lek pot ro. Piang up ngan salek semanga. Ko amang fi ni ka sngi man ta. Trai ong sange akong on lek am ta. Lani sange ba on lek kum ta la ka tengah ka jong fi ka long kum ta. La ka long khong pong ko aban ong fi. Trai ong sange e ka bakum kata. Teng fi sngoram la da fi dei ushin rang brio fi sngoram mar ka ni ka tengah ka jong fi kam judan por. Ya pi ke lesi ke dega brus pa lesi ke dega babet ka babiang lesi ke dega bril ka ba don ka ba em pi teng pi sngo ya de ba phim don ni ai ban ni nu jor bat ka jing don ka jong ka pi teng pi sngo po ya de teng pi sngo ram ya de ru na mar ba pi shong kurim ba ka bril brus pa ka ni ka bril kam khen ya pi ban pet lut ya ka yeng ka sam na dong sidong ka wa ka sat piar ki e sat jan se e ru ma ka kleng ka sat baro pi pet lut ma pi Bamenta piong hakadok no ke jong pi pale ma pa man tangan sale semanga ngin se pet badan pedang je fita fidan ni ta ka men sim bo soitan ong le na sama me balai don tang maka le alang mamero lani ya ka kin thei briru soitan ong balai uya auria tang ma u paru panang man le auria le alang ma paru la dau ni em bagi kin thei paru em no bagi sinrang la dau ni di paru di no la dau neu em ke jing em batang lang pha le no arsha man kwa bang fi tang em ki brew ki le ya ka pop em namar ba kadang kata frustration kadang kata jing leng kadang kata jing bitar kadang kata jing sat hapo ka pelong ya fi em man le yang ni ki comes new kong kwa bang fi ni ka pot le si fi angat hagawa kum kata hoi ulok jong PM di utang lang u kren kan thai u kan thai mentam pi si ba te u men shwa re menta fil angat ya di pat kum no pingat pim tip pim smutu fil kalalong brio ko di menta fil kalalong brio ko shu shang ba chane sha tai tip shu ka yeng kasam ba fil long ko brio em ko jat do kata teng fi sungol ngo ya di kum no pilong ro nyen kwa ba nong fi kong kadang don ka lenti nam ta jong fi pile ga ni em de namar fi kwa Pile gini namar ba fi bitar namar fi sat sia po ka not jopi utrang a jopi u tharai snio be men shwa man ta fi le shi shai ka basnio ne kwa ba no fi kong kani kalenti kam ba ha te kani kalenti kam ha phai no shu blai kani kalenti kan mi alam fi shaga jing em kani kalenti kan alam fi shaga jing jat na nor ba fi la jat un pen jat shu saitan ka jing thu ku jong saitan ka long ban luti ban pen yap bat ban pen jat no sandan Balai fin sya ila di hakakti jong saitan. Balai fin sya ila di hakakti jong niu nong to. Balai fin sya ila di hakakti jong niu nong penyak breu. Kababal ka ang bau saitan ude we unong sya no breu. He is a murderer ang kakti ng jong blay. Bau ude u thief, ude u nong to. Bau nong to wan om tang bu unyo to. Handai bau unyo ban penyap ban penjat deh ya fi. Try wang ngawan man ai fi ka jing im. Bakata ka jing im ba pinyo kerhaya ka. Kamdan ke jing em ka bashisha kamdan kata ka life ka bashisha dangim yo you ne blay belong I am that life ngadi menga ka jing em ong try ngadi menga kalenti ngadi ke jing sha ba ka jing em de kamola dangim dan yu jisung im dan jing em pisang tanglang pi ya hi han re hapo ka dono jufi ka don be kata ka jing kata
Apa ka donot je fi ka dan be ka jing penrem, apa ka donot je fi am kam dan jing suk te. Ada fi le la ka le gani namar ba fi la bitar e. Fi le gani namar ba. Fi I don't care. Nên qua bên ông phi, try ít cho phi con, mà là phi đều bạ rồi, qua bên cái này phi cái này cái bỏ, bộ try, qua bên thao tham ai cái chuyện em cái cho phi cái này cái lần ti, là ya em cái là suy herbi piao mình ta piao sẽ sát liêu sân piao sát liêu sân shalom jing tập, bấm đây đang kata, nalom jing tập piao kham siapa po suy sát du jok sân, mà kata cái đây, cái jing qua cái jong soi tan, qua ba phin long kum ta balei phin fulfill ya kata ka dream ga jong syaitan balei phin pendap ya kata ka jingkwa ga jong syaitan phim dai te jong u phim dai jong syaitan phim dai jong baman fi dai jong try bo try kwa ban thau thamai ga jing im jong fi ga ne ga sngi hom ta pila yam palat pila kthang palat pila sung si palat pila jot nan ga jing im jong fi man ta kwa ban fi ga ne ga sngi man ta ka don kalat ka don ka lenti qua bên đuôi cái băng nằm tại trong phi, Giêsu ông along bằng cái lần ti, snap cái lần ti cái bát mai phi, pelaj cái phi na cái này cái jing kthang cái mình xem cái trong phi, pelaj cái phi na cái này cái jing smosi cái này cái donut cái trong phi, yo yêu try em cái này cái jing em cái bát shisha, the phi yo yêu try em phi yo yêu xem cái jing suk, phi yo cái jing suk shisha, phi yo cái jing kemen, phi yo shisha, ya cái jing dap pura cái jing em cái trong phi, kalau mau try cái jing em kalau ambil betul di. Compare if you enjoy kan ma filak ban di malaga singi filak ban ni tanglang malaga singi filak ban auria malaga singi reklam ukres am phim dan jing sok ka ji em jo fi Shillong bi ha swing ka super bai to nai kwa ban dwai ta trong fi kan ka por utrai kon a ka jing em ko thamai fi kam num dan ka no ka jing command em ka ba kham command ban ya ta ka jing command bu utrai ai fi kan num ka no ka jing sok ka ba kham palat ya ta ka jing sok ka ba utrai ai fi peace namar ka perthai man yo jing suk phap di da ka ai man yo ta ka jing man phap le da ka ai man yo ta ka jing man ba ka ta em ka long temporal le tang sipor ka long thik to ka tadam la permi ka shui phui ka ja no ka ta ka di jong ka perthai kwa ba dong ifi ke gi bu trai un ai ka long permanent ngala mat ka ta na kwa fin mat lang ka ta ba fin yo diang ya ta ka jing man fin yo diang ya ta ka jing suk ka shisha na try nga kwa ban dwai nam ta jong fi ga ni ga por ga man ta nga sngo trau e palat ye fi la kthang ro trau ong ngan pen kalai ta ga jing thang ga jong fi cha ka ta ga bathiang pi la ban ong bo so jo de so jo ra nga kwa ban ong ye fi trau la ban pen kalai ya ga jong ga mara ka ba kthang cha ka ta ga babang un pen kalai ga jing im ga jong fi un pen kalai ga yeng ga sam ga jong fi un pen kalai u tanga jong fi un pen kalai ga ne ga tanga ga jong fi un pen kalai ga jing im ga jong fi nagata ka bakthang chagata ken ka babang au trai ula an pen kalai ka ka bablat chaga bathiang man pen kalai na ka chaga wan ula ben pen kalai ka jing jong fi un pen kalai ka destination ka jong fi un pen kalai ka destiny ka jong fi un pen kalai ken ya kata ka babam jikut ka jong fi de ben lech du jok fila de ben yap ru trai pen kalai man ta na ka jing yap chaga jing na du jok un pen kalai ka penang phim puasa ya ma khmat jong play ni ka pon kwa ba fin pen li khin dia ka ne ka por ka khmat jong trai pi dan hang no fi da man dam kho seo ka ne ka por ngane dwai bat phi ngane dwai utrai dan hang ne ka jaga un le ke kam ba nan ta jong phi un thau thamai ka ji em ka jong phi ka ne ka jing em ka jong phi kan ka la na do man ta ngane dwai ra ka ti jong phi dam kho seo fi la ban dwai bat nga ong bat nga ong trai jisu ngala that in ka jing em ka banga nga em ngala ngia atrai nga kwa e ga jing em ga mathamai jisu nga play la ga jong ga donut wan ha po jong ga atrai jisu nga tip me long me ka jing shisha nga tip me long me ka jing sok nga tip me long me ka jing kaman nga kwa e ga jing kaman ka shisha nga kwa e ga jing sok ka shisha nga kwa go try ya ka ta ka jing em ka shisha na me wan ko try wan ha po chonga nyarap yang try do menta kasngi bangan buhut ya me ha ka tengu chisu amen try ker khui fi ni ka por ma ka kwa ban duai yen tai chong fi ka kwa ban duai try nga duai nga ker khui ni ki kon jame
habakila duai gani ke jing duai ko try ngatip ba jing duai kam julong le na ai habakila khot eme ha ka donut jongki try men rung shisha ba me men long shisha u ba shisha ka donut jongki ko try men long sim men long me try men sin sha ke jing im ke jongki men long me unong penya ke jing im jongki na do menta bangin i be try ke jing pen kala na ga sngi shi ga sngi ni ki khon try ong ba an kar khu ya phi e no na ga kyat ka ba phi di e no igini ki jing susi ibaro ngatip na do menta ga sngi ka kyat ka nom bang sho ha ka shintur ke jong phi kang try ong bangin ke jing em ka ba thala ka jong phi finom bang sho na do menta finom bang sho kan alom sha ka ba kthang na ka ba kthang tam finom stunat shu ki kam auria finom stunat shu ini ki jong perthai oh na do menta ka sngi try on fin bang na ka menta jong ki ki bangan ai fi ke ki ba jong ga de ka ba bang try on ai fi ka ta jing bang fin skri o fin embat o fin shakri fin yaro fin pla fin saki fin rai fin yaro fin mani try ka ta ka long ka ba bang tam ba ka tin ka jong blai ka long ka ba bang tam fi na do menta ka sngi hallelujah fin bang ban snap ka tin jong blai fin bang ban pule ka tin jong blai fin bang ban duai how try ka fin shong de ki kenta ban ya kren ba do jisu hallelujah try man ai ka bor oh nga ai ngo try ki borok ki jalong thamai na do menta ha ka teng dan bor jisu christ nong pen em duai na ka ku amen amen try ka ku fi ha na do menta try ai bor shai fi na do menta ka sngi ki borok ki jalong thamai na do menta ngai persang man yat no ba utrai do menta ka sngi yang no utrai la ai fi ka bor yang no wadom nga mla wadom ong banga nga tolot thang wadom ai down kwa no fi yat be chaprang try don rekat bat fi no ai fi ka bor fin chop ben do menta ka yeng jo fi kan bha ka ji im jo fi kan long ka bha kata ka ban sawan ro kan long ka bha ki khon ki ti ki jong fi gen bha ba fin ibe ki jing bha ka jong blai ka ji im ka jong fi da fi dang don kam ki jing dwai ru pilan man cheng ni ka office ni don hang ni ha po Nongthymmai ha opo Nongthymmai Nongkhryiem ni don ni no sngi ba ar do sngi sa ja ni don hang ni ai khnang ki ka por ka jong ni na ka ban ta jong fi ni pelai khnang ye ka por namar bangi i je fi ni don ke jing song khian am ta jong fi ni shong sa hang ni office ta ka bangi khmi lan ti ba pipin wan ye ka bangi yo ban ye kren bo blame thau mai ke gm ke fi or blame la ka khu pla de ke gm ke jongi ta daw ni kwa ba ko mu la ka khu ni ang not si sai ka ta ba phi pin yo diang lang ye ka ni ke ching ka khu kan bo blame la ai nga ban ai philam ba tang adwai nam ta jong fi bo trai nam pa chai bo ram tang ke ngin se kan do pin sawan ching ne ke jaka nong ka bala sa phone chwa sa fin wan ngi dan ba hi hang ne no khwe be ji tang try ka khu fi ngin sai sham ba khu le shi bon amen